Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Voice of the People Party kalala bantau Marwei ya ka Executive Committee hapo ka Khadc klem na don kam ya ka jingetri lang na ki wei pat ki seng hadin balayo ya ka jingjop ha ka khatnyo tali ki constituency ha ki arphu khandai tali ki constituency katkum ka jingdan kam bantau ya ka Executive Committee hapo ka Khas Hills Autonomous District Council don kam khatsan ngut ki dikhot kat ba ka NPP ka bat ya ka bor Synshar hapo ka Khadc ha ka ni ka samoy menta ka kinti kalawan ha ka kerdan balai da ka bajop tang ha ki South Lee ki constituency ka United Democratic Party ka basyong ha ka liang persya kalawan ha ka kerdan ka baar da ka bajop santali ki seat kat ba ka HSPDP ka yo tang ka wei ka seat bat ki kertong shimet artali ki seat kat ba na ka Congress bat ka BJP om dan bajop wat tang uweiru ka jing bam dan wat tang uweiru u bajop na ka seng Congress ha ka election MDC le se ka la bande ka sin ka baning kong hapo ka HADC la ban kdo ba kini ki wei ki seng san perthei ki la ban syong ha ka liang persya ni ki la ban yatri lang bat ka seng VPP ha ka ni ka kinti namar ka seng VPP kam dan kam jing rap shu na ki wei namar kalayo lupa khat new seat ki constituency ki baga seng VPP kalayo jing job ha ka ni ki election MDC ba minta ki long na po mau hati constituency sning roy soreng kham mauken ro nong krem langkerdem lat kro milim nong thamai la imkhra malki mau khar pentor khra jayaw mau lai mau plang ding ye paryong mau that rashan mau kerwat bat hanong stan kat baga UDP kala job hashela sora nong spung so yong mairang nong klau bat langrin ka National People's Party kala job hajirang nongpo nongsken bat mausenram ka HSPDP pat kala job ha motion road constituency kat bagi kertong shimet kila job halaban bat haram rai jerngam